Nuhun jeki long kumena nong ston jaka jing sokhia kilawan banang ke jing kersian yuba ardan mentaka setiap hak arpinyo trai ujemang hak jekran bagi nong tok kubol ke kong kalmentai kelong baga jingwan jungi kelong ban kersian ke jing ki ke jing shong shat ngan jong ba ardan haro ke jing dawa pen beja ke reservation policy namar ke ne kelong ke bosong nia shosho kelak terpat ru ya u emeli bagi bro walang bon snga banyak keran lam ya kane kamat jong ke jing dawa na ka benta kalawe ji khun khiti jongi ila penjap ya phi kum unong mikmat na ka benta upat wan yap snok tilang bat ngiru menta la ong kalong kami constituency ng stan ni wan menta kasi ban pau ya ka jin persyan ka jongi ya ka ne ka jongi ki ka jongi badan habor ka reservation policy namar kalong ka basyong niya namar labon teligis nem namar la na du san kau we san ko arsnem nilai ya sya ya ka ne ka jinge ka baki khon ikti ki jongi kila Yeshem at kila ya kendo te kom kilong kami kabadon ni ki khoni ki kiti kom ki samla ki bapule badang pule hakini ki por ba mentabat kom jo gitu ki bala yo ki dikri ki baper haki kerdan ki baper ru ki shongkli kiti ki mdon ei banne deina takadaw niwan mentakasi ban penpau syapi ki paradok persnam ki parari jong ka jaj penriu hapok ka jalam khalayahi barok kowe bangidei bania snok tilang ngidei bania yang telilang kowe khnang banginyo ya ka jingjob ha lengba jong ka ne ka jing ya khi ka ba menta ka jing satngan ka jong iba arden na ka benta jongi iwe pe iwe na ka benta upat ba jong ka jalam khalaya hatong ngimdon se kata ka mensiam ba beriu lada ong bangim don su kata ka jing tiplam le se ngin kentai syarut rei ladang idang don kita ki breu ki badon ya ka jing tiplam ngidai banwan sakman ban ya kershan ya i ban aiman sim ya i hakabakum kan ya ka por ka jing ladangi ngi kermen ru ya ka jing job ka badon buram ka bangin yo ban khet nang ne sakman ko MLA badon buram ba it jongi ila jit jepe ba pin yang ban kershan ban khlipat ya ka jing hiar jong ki jat ban riu la ni ki nong song snong jang ka nong ston constituency ngi kwa ya phi ba pin snok tilang ngi kwa ya phi ba pin yang lang ban ngi kum ki pat ba jong ka constituency nong ston banyak kersan ya kane ka jing yakhi namar kane ka daw lani kane ka jing yakhi ka long ka basong nia nam ladang ilong ki babit kat nong kat noru bon ki bala pensyai bon ki bala ai hangi ya ka jing hikai ban sngau tho ngelang ilong ki babit ki baduna ki bom lay school ki bom don kita ki dak dikri ba per henry ka jing tiplam jongi ka sngau tho bakat ne ka jing yakhi ka ba menta kalong ka ba syong nia ya ka reservation policy day ya ka ban pen thamai no namar ba lakat ta kisnem amdan banut ban kta hooj ngatip ba ka kalong ka ba hadu kata kalong ka ba ya phi ba pen prakhat spangkane henry tu senia aublay tu wan ya snok tilang bat ngi kipat ba ko ba Gabriel dong ini yang lang kawe da kamen sim ka bas ngau khi ai ni la tsyam ya job ya phi hakane tang na kawe ka daw kalong ba pen ka san lem ngi ru kipat ba menta ya ki khon ki ti jong ni ki parteng ki banangwan nang ni sakman ublay unkur khoi phi ba Gabriel wat shong klikti wat sngam wat supit lorni haki media mano bakran mano ba ong mano ba lej mano ba mwan henry ngi na kanong ston constituency kom kilong kami ki badon lagi jong ki khon ngi sngau khia na kam ta ki khon la jong ngi sngau khia na kam ta ki paranong song snong ngi wan hang ne ban kerpat ya phi
yang mentah penpau ya kata kemensim jong ke jing ya kersan jong hi snok tilang ke jing ya teli